Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi, minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Subdivisional Magistrate ka Mairang Civil Subdivision Mairang ha ka hukum balapan mi banta ka janmate ka khatwai tarik ujemang arajar arpuai ula pentip bana ka daw jong ka jing sapriang state jong ka klam jing pang COVID-19 ha ka snong Mairang mission bad ha ka snong umthit benther lapan bana ye kita ki arsnong kum ki containment areas kum shibanta bante lakam ye ka jing sapriang jong khnyang jing pang COVID-19 kat kum gini ki hukum anam sha yano ru bandrung ha kita ki containment areas lain no ki nong trei jong ka tanat ka kot ka khia bat ki to ki balayo jingbet na ki incident commander badai pet ya ki ni ki snong bat baro ki nong shong snong ki dei ban shong khop halaying ki dei ru ban deng mas tikna kim dei ban yakhale bat ki wai pat bat ki dei ban snap tho bha lada ki don kanu kanu ka jing sngo shit met ni jerho ni dap shadem bat jinjar ban ring ni penhir mensem Shushu baro ki dukan ki badan hakite ki arsnong kin khanglut bat ki office ru kin khanglut light no ka Mairang police station Mairang kino ki bapan khenye ki te ki hukum kin sha apan shitom kat kum ki kendon ain jong ka Disaster Management Act arajarasan bat ka Indian Penal Code laban kedo hang ni bahadu menta kasngi ladon hadu khandai ngut ki bayo yo khnyang jing pang COVID-19 ha Mairang mission bat khat arngut ka umthet benther